Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. U Myntri Rangbah jong ka jylla Assam, u Himanta Biswa Sarma, ha ka sngi U Blei u la hiar sha Nongpoh constituency na ka bynta ban pan jingkyrshan na ki paidbah nongshong shnong ba kin ailad noh ïa ka BJP ha kane ka kynti, da kaba pynjop ïa ka Kong Marian Maring kaba aireng ha ka election sha ka ïing dorbar thawaiñ na Nongpoh constituency. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Himanta u la kop ba ka BJP mynta ka kynti kan sa ïoh lad ban thaw ïa ka sorkar ha kane ka jylla Meghalaya, da kaba kam ba ki paidbah ki la ai ka jingshaniah ïa ka BJP hadien ba ki la sakhi ïa ki kam pynroi kiba ka sorkar pdeng ka la theh ha ki jylla jong ka thaiñ shatei lam mihngi ka ri India. BJP, BJP, Narendra Modi. For the first time, BJP is contesting all the 60 seats. I was there in Tura in last two days. I have seen lot of support for BJP this time. Even in Ri Bhoi, our candidate is doing good. And I believe that this time we will be able to form government in Meghalaya. I think people of Meghalaya will vote for BJP this time. Vande Mataram! Vande Mataram! BJP! BJP! Narendra Modi! Narendra Modi! Himanta Biswa Sarma! BJP! BJP! Narendra Modi! Himanta Biswa Sarma! Ri Lajong!